Ka jingkhang dam ha ki bynta jong ka nongbah. Ki kali ki la shah pynjulor ha ka jingïakynad halor ka jingïakynad pyrshah ïa u Aurangzeb. Ki pulit jong ka Nagpur ki la pynthikna ïa ki nongshong shnong ba ka jinglong jingman mynta ka la don hapoh ka jingpynïaid bad ka jingsuk. La pynjari ïa ka pakhang shnong da ka section 144 ha katei ka jaka. Bad ki bor pynïaid ki la ai jingmut ïa ki briew ba kin kiar na kaba mih shabar lymda ym donkam. Ka jingïakhih ka la mih ha ka nongbah Nagpur jong ka Maharashtra ha ka miet sngi nyngkong. Hadien ba la mih ki khubor hamsaia ba la thang ïa kawei ka kot bakhuid ha ka jingïakhih jong ka seng lehnoh Kamon, kaba la dawa ban weng noh ïa ka jingtep jong u Aurangzeb. La pynjari ïa ka pakhang shnong ha ki katto katne ki bynta jong ka nongbah Nagpur katkum ka kyndon 163 jong ka aiñ Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNSS, namar ka jingkiew ka jingkulmar. Kane ka pakhang shnong ka treikam ha ki jaka treikam jong ki thanat pulit ha Kotwali, Ganesh Peth, Tehsil Lakatganj, Pachpaoli, Shantinagar, Sakardara, Nandawan, Imanswada, Yashodhara Nagar bad Kapila Nagar. Ka jingïakynad ka la mih ha ka bynta jong ka Chitnis Park ha Mahal ha ka por kumba 7 shiteng janmiet, ha kaba la kawang maw ïa ki pulit, ha kaba hynriew ngut ki riewpaidbah bad lai ngut ki officer ki la mynsaw, ong ka khubor jong ka PTI. Ka jingkulmar hadien ka la pur sha Kotwali bad Ganesh Peth ka la nang jur ha ka por janmiet haduh kumba 1000 ngut ki briew ki la don kti ha ki jingpynjot bad ki jingthang ding, kaba la pynjulor ïa kiba bun ki kali bad ki ïing ki sem. Katkum ka jingong jong u Police Commissioner ka Nagpur ba la sot da ka tnat pathai khubor ANI, ka jingkulmar ka la jur bha hapdeng ka por 8 shiteng mynmiet, kaba la pynlong ïa ki bor pahara ban tuklar.